Aku belajar pi ki perlok ki be ijik jonga. Pada yang song pai pi sajisen hapo jong bani ke channel jongi kam tam elem ba jong ni series. Menta kata yau pat ngin pule na ke gospel jong Matias ko nang kapa san ka khot kapa lai pulai hado kapa lai po nyo. Pilai os ngopat bala ong ha ki ba men barem. Men smai lam ler. Henry men ai ha utrai ya ke jing smai jame. Henry ngaong happy. What smai satya. Lem ni ha ka beneng na ba ka long ka khetu blai. Lem ni ha ka khandeu na ba ka long ka jing yu ka jat chong. Lem ni ha Jerusalem na ba ka long ka nong ba us em ba kharau. Lem ni menam smai ha ka khali chome na ba memla ban penli lane penyong ya iwe isnyo. Henry ka tin jong phe to ai ba kan long ka ba hooj ka ba em na ba ka ba tam nang kita ka long ka ba snyo. Pi ha kani ka benta kani ru ka jong ka ju ka benta ka ba ujisu u hikai lani upung kedau ya kata ka jimbakla jong kita ke nong hikai niam ka kapor ka benta ka banakong kalong ka nong rim jong kata ka hukum ujisu menta uyat sya ka hukum ka ba yade bat ka jing smai ustang na ka ba kedau ya ki ka ba laong ha kitu ki ba manshwa kani ka thau ya ka hukum jong ka testament ka barang larangi phai Exodus lonong ka ba arpau ka khot ka ba hanyo ba ubriu umdei ban kren thala lani ban ong thala ik kerteng utrai nangta Ecclesiastes ka nong ka basan ka khot ka basaw ko ong ba haba me smai ya ka jing smai ha play wat pentut ban siu ya ka namar umdon ka jing sngoba ha ki babi siu no ya ka ta ka ka ba mena smai ha ka we ka liang nilaban ong ba udei ban pendep ya ka ka ba ula kular ha play Henry kinong hikai niam ha katupor kinong tho ki farisi ki penbakla lane ki penkala ya kani ko hukum ki hikaya ki beriu ha katupor ki ong kat ba phimpat shim ka kerteng utrai philaban smai ha ke bebat ki kerteng kat ke phimon kini ki farisi lane kinong hikai katupor kim ju shim thala ka kerteng jong utrai ha kapor ba ki pengan kam ya kinu ki kintin kim ju ong belai Henry kilaban ong ha ka kerteng jong ka beneng bar kumta Ketan kam ya kentin beneng lene ka ket beneng haka caka juga kentin play Henry ki smai par haka kerteng jong ka beneng lene ka perthai lene ka ket lene kinu kitiar haka we par kenting la ong ba kata ki jing smai ka long ka kentin ka bangi petan kam haka jim jing man ka sngi ban pensisha ya kata ka jing kan ki jangin nges khem ma phira sngo tho ya ka jimbot jang ni kentin smai habang yung smai hang ni kamde ka tu ten parang ki ong swear kamde ka tu kentin ka bangi ka ba ni kren ha ka por bangi dom Hendrik guys ka kentin smai hang ni ka long ka kentin ka bangi kular hato fila ju sngo ya kit har ka ba ki ong makasom ka ba mut ka ba ki smai ka kerteng jong ka kmi jong ki kani ru ka long ka ba bakla ka ba jong Yesu don ki khna ha ki por ki bangi na khna ki ong ka kular pi ka kerteng jong ka Bible ki kular ki puntan kam ya ki ni ki kentin bantap ya kata ka jung thok ka bakidan Henry ujisu upurkan mau yangi ba phimde ban bure ya uble da ka ba puntan kam ya ki ni ki kentin uong what smai satya lemne ha ka beneng na ba ka long ka khet uble lemne ha ka khandeu na ba ka long ka jaka yok chat chu lemne ha Jerusalem na ba ka long ka nong ba khoi us em ba kharau lemne menam smai hakli jamin na ba memla ban penle lemne penyong ya iwes pidi ban burom ya kentin jong phi na maro ble uyo i ya ki paro lada fi petan kam ya kentin ki ba penhe leni ki kentin sngo sarong but ki jing smai kai ban penlong ya ki bru ban ngai ya ka jing kran ki jong phi ka pen i ba phi long ki bru batlot ha ka jing long jong phi kumta ka ba ban ong hoi habab himut hoi bat pidi ben ong em lada himut em ka jing thok lene ka jing shisha jong bru ka shong ha ka jing long jong bat ki kam ki jong na ki kintin ban pen shisha ba fikran ya ki ba shisha ha ka be pa kalyang ila ban ong ba ki kam ni kran kham jam ban ya ka kitin na kan mau ha ki por ka ba na kina ngiju smai kai lene ngiju kran ha ka por bangi kran ya kinu ki kintin utaw ong menurut ban smai ngiju ong ba hoj nganut ban smai
tang man pengit ya ki wei ba ngi long ki ba de le ngi long ki ba shisha ngi smai teng ngi ong nga smai me ka kerteng jong ka Bible don wei par wong nga smai me ha ka kerteng jong chipol ki Bible ngi perkat ba kata ka nang bon kita kentin kata ngi kata ka jingkran jong ka dong long ka ba shisha berpitip haba philek kumta bonsin pishu lam ler le ki shu thop ngi pursyang ban bure ya ka jing shisha da kita ka jing smai kan mau kan ni kam tre kam agmat jomble haba kumta hato barok ki smai ki long ka babakla don ki bru ki baprakat aga jing hikai jodang ki katukan ni ki rabi ni ki no hika tu por mshwa ki ongba ngimde ban smai lano ro wala daga dei haying bisharo ngakan mau nang ka Porsche poromar nga haban lik hajir saya ying bishar pun sen haswa bangin aya kino ke statement ki jongi haswa bangin aya kino ki jingkran ki jongi ngide shwa ban smai hak mat jong katu ko ying bishar kini hikai ki ongba katu ki jing smai ki ongba kalong kababak langim di ban smai war hak mat jong ki ying bishar but kani sya kalong kababakla ka jingmut ka bakongsan jong u Jisu kalong syapang ka jinglong hok hak jingim jong pi ka baman lakasngi but om pendon kam ya ka jing smai ban thok ya ki bro ngitip wat ublay lani u Jisu wat ki senran jong u Jisu ndo upol apostol kiru ki badan kami ki tin smai lalang pai Hebrew ndru nong dokhat ka khat lai Lukas lanong ka ban kong dokhat ka ba nyom phulai kong ba namar ublay ula kular ha u abraham naba umla ban smai danu ro ba kham khrao kumta usmai dalade u Jisu ro hagaporba kita ki shipa ki kemyu hagaporba usya tian bishar hashwa ba on sa lar pnayu uru usmai pol u apostol hagaporba u tho ya ki shitisha ki balang uru usmai galatia lanong ban kon kar ka barpho kumta om shem la mana ya obriu ba de ban smai henry la hukum ya obriu ban long ubak khoi bat ubashisha pi hagan ka perthei ka bang imenta kibru kim jukran shai kitab da kita kintin thok sudah kibure ya ka jimut bashisha ka jimut jong ki kalong da kungwei henry ka jimut shisha jong ka kintin ka bagi keren pat kalong da kungwei kibure ya ka shisha ngim hagan ka juk menta hadoba ngira thai namar ba la sha thok palat henry u Jisu u khot yangi bangin long pher u khot yangi ban long kibru ki ba hoi lada ngi mut hoi ong hoi bat lada ngi mut em ong em hadoba kataka hoi jungi kamde ban long tang ban pensyania ikibru hadoba kan long kajing itu ho jong pi kajing long shisha kamde shpang jong kataka kentin kaba jam kaba pikran henry ka long ha kajing long kaba testa kajing long ban pensya ya kajing kran jongi daki kam kiba ngi im kiba ngi kebangile ban peni bangilong kiba shisha to bleng gur khui kan ki chi kai palon kar am takas ngin second do phi ha ke bat ki benta ha ka bangin pule ya ka non ka basan ka dokhat ka bot kuble shibon e na ka benta ka borom jong ble amen